Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Ka People's Democratic Front menta kasi ka santarik ujamang arajar arpulai kalapalong ka General Council hagajingin lang o President barang ba kaseng ba Gavin Miguel William o ba bantay dorling do haringkat kidukhat bikinong ket kam kaseng habakne bigilat pathay kubor nakliang ba Gavin ulay tho ba kaseng kalaray ba kaniya chakmat hagabayade ba kajingtmu balit Pynïasoh ba ka National People's Party. Habakran halor ka jinglet Pynïasoh ka PDF ba ka NPP nakliang President kaseng uloong ba kani kamat lara hakmat ka CEC bat kamdan ka jing perkhat ka pamintoy shimet henday ka di kamat ka balawan ra habashay bat ha ka jingya don lang jong baro ki dukhat kaseng ba Gavin uloong bakum kaseng ka bala dep lupa banya don lang ba ka NPP ha ka sarkar MDE ka baningkong kala khamsok na markinong rem jo ka NPP ba ka PDF kiyat lang haju Dari nakaliang ka jongi ngi sothu bakum ka party nilayat lenti ben ko ben banyak stepwise kiki baro pada rol ta benta bana kaliang ka jongi ni la sode ban khot epi ang parliamenta bin ai kan press conference ngasukwa ban pentip epi ba hagani ka singi bomenta ngi la yo ban penlong ya ka general council meeting jo ka party abana kaliang jongi de khot la galong na kaliang jong ka central executive committee ki de khot jong ka zonal committee ki de khot jong ka district committee but kumjo na ki primary unit kila ya wan lang siya kani ka jela aga baka agenda ka ba hakmat du kalong banakaliang ka jongi kum ka CEC ka bla dep an pelong hakate ka tayo ka bla dep nila bu ika agenda barkata ka benta kalong ban propose bangin merge no barka National People's Party ha la shay ka sni hakapor saubiji ni tip shay kadar banakaliang ka jongi ngi don kam ya ka jimenjol lang nakaliang jongi de khot jong general council baro bad minta ka sni limba ka ni jela nila yo lang ka jimenjol lang na way de khot jong de general council bagin ya chakmat hakway day bad ka ni ka jingtmu ka jong bagin merge bad ka party NPP nakaliang ka jonga ng sukwa ban penshay ba kum ka party le se khla ban kali ke e ka berpenong ingi ban simya ka ni ka sinjam Ringa syukwa ban batay lingkot india tak baide bat ka jingya inti ka jong party ka jong nadu usnem balasengnya ka lasengnya ka nadu usnem aljar khatnyo ban hadu menta ka jingya inti la hendri usnem tam ka jingya inti ka jong kum ka party barbangi pe hausnem arjar khatra naga party ka jong nilayo ban pinmi sangut kinomi khamat shakayin ka bathawa barusnem aljar khatra iway ibrami khamat shakal district council kaneng yo I ka banang yai ka por yo I haga jingpen kriya ka jongi ka election alja alpulai hashwa ka election arngut ki MLA ilakan thi no shakaway ka party bakum jo ringkat badi way MDC bat ngi ne bet satang mangi arngut ki MLA bani khon yang nakani ka party haga ni election Hoy, nila don katun ngut ki candidate ke belai simbenta ke ni election ke beladep. Wala nakaliang ke jongi kum kinong elam ki bahakmat. Nila ma chisai ki jingie ki bobon, ki ding Pdiang ki bobon. Andai kum kinong elam ki bahakmat nila yaisha kita ki jingie baro. Panakaliang jonga berbaban tido le khamtam. Kum kinong elam ki bahakmat. Nila wala nila kendu ki jingie kaba nakaliang ke jongi yo I nakajing kang no jongki MLA ke beladep anjok usam alja khatra. Nilai ini daga jingmu lesi bangni persang biang saisen man persang man revive ya kani party ke jong kadang yo I pandala dep ke election jo sna maljal alpul swag election gidal armut ki amni hadin di election go ni job satang armut ki amni dia rol tak benta banakaliang ke jongi haka CEC ke beningkong bangila dep pan syong ha uni ubenai bla dep ka jingya ther ka jingya tai kapang ka bahak madu kalong ke e bengin perkhat na ka benta kalawin sa party ka jong ni blada si ka day sisan em banakaliang jo PDF kan tiap lamano masukwa ban pensay happy bakat kum kikendon jo ka constitution kidon lightly ki benta la banong ka split ka merger lani ka dissolution ndai ka kies jong ni kan dissolve party ni merge mun ni combine atli party ban pelong kawe la shay ga sing in sa pelong official ya ki kendon ki bo pero per kan sadan ka merging document
kepada kalian ke jong in submerge bat ke NPP halor ki kendon ki bopero ke ki pana kalian jongi kum ka party hadir ni job house nam news nam momenta yes kem na kalian jo ki candidate jongi baro haswa election kila dep play ya ki jingkular ki bopun ila dep bantoro ka manifesto ki jongi ya ki agendas ki bopun dia rol tak benta pana kalian ke jongi ni sodei baswa ban Pynïasoh lani ban merge ke NPP ni ladap ban batai syai ya ki kendon ki bopero pe hak ban kalian ke jongi ni sapalaj paiba ka syai ka sing hak bai dei bakan ni official margin document dia rol tak benta ban kalian ke jongi ni sok men sika dei kum kinoi lam ka bahak mat ban kalian ke jongi ni la sim ya kane ka rai lingba ka jingi menjol lam hi hapo ka jan konferensi kan ka jingpet snow na kiwi political parties nakaliang ka jongi ngina sim bit ko garai ba nakaliang ka jongi kum kinoi lam ki bahak mat ni ra ya kani ka subject apo ka CEC abam de tang garai nakaliang jongi kum emeli ande ka de garai lang jongi kum di khot CEC apa na bring bobon ngilong politically inclined towards NPP na marba ngila dep ru banya trelang hakani ka sansnem bladep apo ka jialam jong menteri rangba para pengipit dulu ikimat bobon ki ideologi sang parti nilong in line pada ke ega bana kaliang ke jongki kila kren berkumju na kaliang jo kinoilam ki bahak mat jo parti NPP ni dan ka jingi trelang ke belajan da ki bon snap de rol tak benta bana kaliang ke jong parti brokowe ding bas CEC nilong politically inclined towards NPP thier ya tai de ki kenta ringi so thu mengikrem sim la ben kut ya ka committee agar kom lese bana kaliang ke jongi in wan chatra jingmen jolang bana kaliang ke jongi ngila sim da kawai garai by day bat kani ga mat ka bakerpang ngila ibet pan thau no da kawai ka committee ka bakerpang ka bakenthuk ya ki riumut ki dikhot na ka CEC ka benta ka bahak madu kalong bana kaliang jo committee kania tai ya thir ha ka by day pat ka jingyal inti lane kalawi jo ka party ngimla ban len ga jing shisha ba marsin job election ha news nam momenta Keladon ke jing Pynïasoh na kaliang jong ki political parties ki bobon. Hoi ila don ke jing ekren berkiwi political parties kumju kapai dei berani ke jing mu ke jong ende gegi bentang ila ra be hakmat ke CEC. Hajing sisa dada dei batang na kaliang jonga ber kum emeli jo sora. Berba banti do lingdo kum emeli nanti mo kondo. Per ngia perkhat tang ya ke jing mentoi ya la di simen. Lesi kat kum ki kendon joka ai ngila ban jam ban merge bat ke NPP krem dara lang political party hi berkoi mangi so thu ngidon tam 2/3 majority sen mangelai beron ngidon kata ka ai man disqualify mangi so thu banakaliang ke jongi pat ni so buram ke gidi khot joka CEC berkumbalong mentang ila khot ke general conference baro banakaliang ke jongi ya kanu no ka bangile ikwa bay ban kren ha ka bashit ka bashay pangilong transparent ban pau bay hakmat kinong krisyan ki jong bangi sok men sika de bakane Sngewbha menta pat nila yo ban shime ka rai bangi ya chakmat ka bay de bar kani ki jing mu ka jong na ka menta ka merging ka jong bar ka party NPP